Yero utrai. Hallelujah. Ka kubor hakan ka por ka ba menta. Ye ka ba mun sim khoj ublayu ai. Bat ubu ha do anut jonga. Upen shat ka do anut jonga. Uken tu yanga. Upen ki ke men sim jonga. Ban pen sngau ha pedeng jong pi. Ban ya thu ye pi. Ban samro ha pedeng jong pi. Jong ka ka por ka ba menta. Ko ki long kpa. Ko ki long kami. Ko ki khun samla kan tebet shen rang. Umen sim khoj ublay. Umen sim utrai. U ong kumne. Tomare kloy. Syau belai. Wan daladi. Haki kijat ki jong jisu. Wan deka donut. Wan nadu ke mensim. Wan deka jingmut sing perkat. Wan deka jingem. Keba aiti lot. Hajan ublay. To wan. Hajan ublay. Te pinyo ibo ublay. Udon hajan jongpi. Habo ublay. Udon hajan ke jingem jongpi. Pinyo ibo ublay. Un leki kamba eke jingem jongpi. Pinyo ibo ublay. Un leki kam ke ba krau ke jingu. Haga jingem jongpi. Pinyo ibo ublay. Un leki kam ke ba bha. Eke jingem ke jongpi. Pinyo ibo belai un lek kita ki jing isnai ke jong o ha ke jingem jong pi. Pinyo mat ikamba jong belai. Pinyo pediang ke jing isnai jong try. Pinyo pediang ke jing bah jong belai. Pin syam ke jing krau ke jong try. Ha ke jingem ke jong pi. Lada pi wan hajan u belai ulong hajan ya pi. Pinyo i ke jing krau ke jong try. Pinyo i ke durma bah breu try. Pinyo i ke jinget ke jong belai. Pin syam ke jingem ke jong pi. Kaneka khobor. Umen sim jong try. Umen sim u belai. Umen sim bakhoi. U ai ban pen sngau. Ban yatu ban sam. Hapdeng jong pi. Jong kaneka por. Kiba sngap. Bat kiba shashkor. Nga ong ipi. U blen ker kui fi. Pindon haka jing dor kat jong try. Pindon haka jing pen shat bor ke jong belai. Pindon haka jing dap ke jong men sim bakhoi. Hai kaneka por. Kaba kenta. Pulilang bat nga. Yaka ketien ke jong belai. Bakan long ke jing ker kui pi. Kabenta neka ketien ke jong belai. Neka citi jong Jacob. Sau kalanong. Kada khot kaba pra. Ki kentien kilong ke ba koridor. Ki kentien shisha. Ki kentien kaba nga sngau iye. Kaba nga sngau iye. Kini kentien kaba keren kong ye ke jingem jonga. Ye ke jingem jong pi ke ba yok sngau. Ye ke jingem jong pi ba shashkor. Hak ni ke por ke ba kenta. Ki kentien ke ba ong kumne. Tuan hajan yo belai. Te u belai un hajan yapi. Hallelujah. Ong lang bat nga kena ke por ke bekenta. Yaro you try. Yaro you try. Yaro you try. Ka Bible ka yathu engi. Ka ketien jo belai ka keren engi. Bangin wan daladi. Hajan ki kejat ki jong utrai jengi. U belai jengi. U Jesus Christ. Ti pinyo i. Ba u belai ru. Ulong. Bat udon. Pin syam ya u. Hajan jompi. Ublay. Una ublay bangi syakure. Una ublay bangi ik. Una ublay bangi mane. Ulang ublay. Om day ublay ba jingai. Ulang ublay ba hajan ek. Lada pi kloy daladi. Lada pi long bela kloy daladi. Lada pi singau kam daladi. Pi wan hajan ublay. Ublay ulalong lupa. Ulalong bela ready lupa. Ubala up lupa. Ubala kami lupa yepi. Ula don lupa. Hajan jong pi. Hallelujah. Nga ong ipi ni kapor ke bekenta. Umen sim yung try ong kumne. Marek kaloy. Siya try. Ubaw belay Jesus Christ. One daladi. Deka danot, deka men sim, deka jing macam perkat, deka jing em keba ay tilot. Hai kejat jong jisu. One hajan ublay. Ublay. Unwan hajan jong pi. Pinyo ibo ublay. Udon hajan jong pi. Bat umesim try ong kumne. Ti pinyo igi kamba joblay. Un le ke jingem ke jongpi. Un try ke jingem ke jongpi. Ke jing try ke joblay. Kilong ke ba krau. Ke jing krau ke joblay. Kilong ke ba pala.
ke jing trai ke jong blai ke long ke ba phala ke pin in phala shisha ke jing trai ke jong trai ke jing trai ke jong blai la don na pedeng yong pi ke long pa ke long ke mi ke khon sam la kan the bat chen rang pi don ke jing pang ke jing stom pi mat ke jing pang ke jing stom pi kendu ke jing pang ke jing stom ke jing em jong pi ke ka met ke jong pi shem tang ke jing pang ke jing stom pi lek shi lek she ke doktor hadok pi la singong nya ban lek doktor pi shem chi shem dawai pi di shi di dawai hadok pi la singong nya ban di dawai hadok pi la singong thai ban di dawai pi la singong nya plus ngau thai ban di dawai nga ong ye pi kane kawai ka khubor ka bang wan ra ban pensngau ban yatu ban ong ban sam hak pedeng jong pi ka bible ka ong ngai pi one daladi dak adonot ka ba kloi jong pi dak ban sim ka ba kloi jong pi dak jingmot ka ba kloi jong pi ki ba pang ka ba shitom kiba mat jing pang kiba mat ke jing stom kiba kando ke jing pang ke jing stom wan daladi hai kijat ujiso wan daladi hajan ublai te perio I bo blai ulong hajan ke jing em jong fi on the perio I bo blai ulong hajan ke jing em jong fi on the blai sham yo blai bo blai ulong shisha ke hajan ke jing em ke jong fi pitip ne pinyo mat ki kamba pin yok pediang ki kamba pin syam ki kamba krau jong blai pin syam ki kamba ujisu u angkum ne ngam syam wan na mentagi ba kia ngawan ne mentagi ba pang ngawan ne mentagi ba shitom ngawan mentagi ba pang ba shitom ne ba pang ba shitom ki don kam yo nong pen kia ki don kam yo nong yarap ki don kam yo ta u nong pen kia nong yarap ke jingem jong ki kwa ba ni yok kia nangek nya pedeng yo pi ki ba pang ba shitom pi kwa ba ni yok kia tu jisu ang ngawan na menta jong pi lari pi mare daladi pi wan daladi hajan ublai long lupa bela ready lupa bela don lupa hajan jong pi ula don lupa hajan jong pi don na pedeng jong pi mat jing pi shem jing pi kendu jing ke jing em jong pi haman ki por baro ka don ba ya pedeng jong ke jingele ke jinge pi kuslai ne menta ke jinge pi jin jarman sim ne menta ke jinge pi sngau si ne menta ke jinge pi kurmar jingmod ne menta ke jingele ke badan ke jingem ke jong pi nga ong ye pi kum ne pi kwa ban light ne ke jinge pi kwa ban job ne ke jinge nga ong ne pi kum ne la de pi kwa ban job ne ke jinge la de pi kwa ban light ne ke jinge one how try Jesus Christ one hajan ublay ong ka Bible ong ka tin ka job lay one pi daladi mari daladi kloy la pili ba ka jingem jong pi ka don ha pdengi jinge ha pdengi jingele ha pdengi kita ka jingele ka jingem ka jong pi pisngau ku slime ta ka jinge pisngau ku slime ta ka jinge pisngau si ta ka jinge pisngau jin jada ta ka jinge la pi ba ka jingem jong pi ka don kum ta one kloy mari kloy how ublay wang to one pi ublay ong kum no to one ka Bible ki thu engi to one daladi hajan ublay ulong hajan jong pi pitip nam une ublay jonga jong pi u Jesus Christ ublay long babha uba khoj uba hok uba dap de ka jing uba sngosen ya pi uba sngosen ya nga ya pi how pi mat jing pi kendo jing pi sham jing how to we no ya pi uno mi no ngai pi ye kita ke bedai ki jong uno peleran bukho ye ke ula dep kula jadi tik dau kolong lading don kam jing rap lading don kam ga jing kershan lading don kam ga jing pen syai bor ke jong belai one daladi penlong yi ladi rai kut jingmot mare kloy one daladi hajan ublai te pinyo I ba pindon ke mensim ke basngam slur ban ong ngala ban le ke baro naman nga don ublai ba don bat nga ngayo I ublai don hajan ke jingem jonga
ong Filipi sau kalau nong dekat ke bakat lai ngala ban le ke baro daga jing pensyait bor jong belai daga jing kersian bor ga jong belai daga jing rap ga jong utrai Jesus Christ ngala ban le ya ke baro hallelujah ya roy try on the pilawan hajan belai Pinyo ibo belai ulang hajangan ke jiem jong pi. Pis ngau slur ban keren. Pis ngau slur ban ong. Pis ngau slur ban perta. Ngala ban lei ke baro. Deka jing rap ke jo belai. Deka jing kersan ke jo belai. Deka jing pensyait bor ke jo belai. Ngila ban lei ke baro. Ngin job ke jinge. Hallelujah. Ngin job ke thama. Ngin job ke jinge. Dau Jesus Christ. Dau jiso ngin jap ikine pet nga ong ifi la don na pedeng jong fi pidon ki jingkit bakia daladi pimla ban ket pisngau ba kala khiatan don na pedeng jong fi pisaram bat pisngau khia na menta ka ram pikwa ban siudap pila persyang ban yaksait pila persyang ban wat kelat kelenti pila persyang kat ibori ma pidon ban pelaj no ildi naga jingkit ram naga jing saram pidon kata jingkit ibakia kababil kum no kai thu ingai fi ka ktin jo blekum no ka kran ingai fi naga gospel jong umat yos khat wei kalanang na khat ka ba ar pupra to wan hanga ong utrai jisu Pigi batai. Pigi badon ke jingkit bakia. Pigi badon ke jingkit bakia. Pigi batai. To one how try Jesus Christ. One daladi. Mare daladi. Penkeloi daladi. Haki kejap jong ublai. But hajan ublai. Ublai ong kumno. Ngan pensting ya fi. Ngan shimanga. Ye jingkit ibakia ke jong pi. Uang kumno. Pitip na. Utrai Jesus Christ. Uday nong sumar ga jing em jong fi. Uday nong syarai ga jing em jong fi. Uday uba ap ye ga jing em jong fi. Ulong ru nong yarap. Udingdu usyandu jong fi. Uday ubelai keng. Hang no pin syangya. Lamday ha ubelai. Pisngau to iladi. Ka jing syangya ajongi kalong ba. Kam siam syong hang no. Kabang ngau syangya bat kabang syangya aro kalong. Tang hau belai. Tang hau try Jesus Christ. Ka Bible kaya thu enye. Petrus ke banikong san ke dekat ke banyau. Da ke berat. Halor jung ubaro. Iki jingkit bakia jong pi. To tiap maukay. Uba sumar sukher. Uba da. Uba yarap. Ia ke jing em ke jong pi. Ke badon ke jingkit ibakia. Pidon hapdeng ke jingkit ibakia. One. How try Jesus Christ. Mare keloi. Keloi. How belai. Hagan ke por ke bakanta. Ngapen senyau ye pi. Ngaya thu ye pi. Nga sam hapdeng jong pi. Nga kran hapdeng jong pi. Ye ne ke kubor. Ye ka ba umun sim jong utrai. Umun sim ba khoj ubelai. Uwan bu ada anut jonga. Uwan pensyat ada anut jonga. Upen ki ikemen sim jonga. Uken tu yanga. Ban pensngiau. Ban yatu ban keren ban sam. Hapdeng jong pi ki bakloi. Ban sngap ban syak skor. Jong kena kapor. Kena ke kenta. Umen sim try angkum ne. Umen sim khoj belai angkum ne. Lada piu i lade. Kajot ka jing em ka jong pi. Lada piu i lade. Pidang yai lek pop. Lada piu i lade. Pidang sa ka pop. Lada piu i lade. Ka jing em bajot jong pi. Lada piu i lade baga jing em jong pi. Kalong ka ba sak ka ba. Ha ka ne ka por. Nga ong ye pi. Wat pen slam. Wat buteng. Wat pediang ka jing artatin. Wan. Ujisu ong wan. To wan hanga ong try Jisu. Wan hajan ublay. Ublay.
Haba piwan hajan jong u blain kentai ya pi. Lada pilong ki ba iutung. Lada pilong ki ba jaklia. Lada pilong ki ba jot. Lada pilong kita ki ba sakama. Lada pilong ki nongpop. Lada pilong ki ba riu bela lepop. Lada pilong ki breu. Bak dan na ka pop ka ba krau kat noro. Ka Bible ka yatu inge. Ka ketien jo bleka keren inge. Na ka gospel jong uyonis kat riu kalanong. Kada khot ka ba kat nyao. Sorry. Na ka gospel jong uyonis han riu kalanong. Kada khot ka ba kat nyao. Utrai Jisu ong kumne. Uta ubawan hanga. Kita ang kibawan hanga. Kita ang kiba don kam yanga. Kita ang kiba wat yanga. Habaki wan nganom kentaj yaki syabar. Dalele nganom kentaj yaki syabar. Hakane kapo. Lade pikwa bani yolait neka jingem bajot jangpi. Lade pikwa bani yolait. Naki pop barok. Lade pikwa bani yolait. Naki bor jong ka pop ni kinjri jong soitan. Lade pikwa bani yolait. Ni kinjri ki buit thap jong soitan. Lade pikwa bani yolait neka kiat. Lade pikwa bani yolait neka duma. Lade pikwa bani yolait neka besneo. Ba pikwa bani light lut baro neka ja besneo. Ong try Jisu. Piwan hau. Udon bor bani rap ipi. Dan kabor ka snam kun lang berat. Dan kabor haka snam ukun lang berat. Ban sai, ban pengkoi, ban thau thmai, ban penlik par ipi. Pek kini ka snam ke bala tuj na lom kalbari. Na ka banta ka jong pi. Na ka banta ka jong ha. Haka ni ka por. Shisha. Lada pila kwa. Ban yok light ni ka jing em ke bajot. Ban yok light ni ka pop. Wan de ka dok not. Wan na duk ke mensem. Wan de ka kata ka jing em ke long bala kloy jong pi. Wan de ka jing mot ke baroy. Wan de ka jing em ke ba IT lot out try Jesus Christ. Pan map ki pop jong pi. Pan map ki pop jong pi. Yesuk bat oblai. Rai na duk mentah. Ai jakai mensim khoi. Ai jakai Jisu. Wat le pop show. I yo blai. Syakri yo blai. Bot yo try. Pen sngau bahai yo blai. Pen krek yala ka jong ka jing em. Ap ika jing wan utrai Jesus Christ. Ap ika taka jing rong no. Kmi ilenti ap ika turoi kan sariu. On rong no ifi. Kibala pen krek. On rong no ipi kibala ready. On rong no ipi ki kon jong blai. On rong no ipi ki kon kiba suspa jong try. On rong no ipi kiba ik ki jong blai. On rong no ipi ki long bala kloy ban pen krek yala de. Kumne na ong ipi. Lada jia ka jing rong no. Uben rong no yala ki jong. Kane ka khobor nga wan roa ane ka por. Kabanga pensingyo ban ya thu. Ha pedeng jong pi. Nga ngej na pedeng jong pi. Pi snap pi syak skor. Ublen ker kui pi. Ublen ya rap ya pi. Ublen ker shan ya pi. Ublen long rengkat lembat pi. Ublai udon hajan jong ka jing em jong pi. Ublen le ikamba aga jing em jong pi. Pi wa pang ba sitong. Hagani ka por. Utran pen kia e pi. Nginang yai duai. Utran pen kia e pi. Kiba mat jing ek, kiba kenduk jing ek, kiba syam jing ek. Utrai. Unya rap e pi. Un ai bor pen syait bor e pi. Pin job ike jing ek. Pin long ki kun jong ka jing job. Ban job ika thma ka bakan jaman sem. Don na pring pi. Kiba kia ka jing ket. Ngangek na pring pi wan bread hau try. Hau pi wan IT hau try. Utrai un shim ika jing ket ba kia jong pi. Un pen sting ka jing ket ka ba kia ka jong pi. Un pelai lo ya pi. Ban syakri hau try. Nga ong pi. Ngin duai. Ba pin yok light. Na karam. Ba pin yok siudap. Ya karam. Ngin ya duai. Na mentah jong pi. Ya pi ru kum jo. Kiba yo i la de. Ba pilong kiba pop. Kiba jot. Kiba sakama. Kiba jingai na oblay. Kiba pensing si yo oblay. Haka ni kapor. Pi tiap. Lada pi wan. U Jisu nom kan taj pi syabar.
Ujisu i ye pi un pensum pensai ye pi hakan ke por de ke snam ga jong u un thau thmai ye pi jong ne ke por ke bakenta kene ke khobor hakan ke por ke bakenta shua bangan shong ngan dua ye pi ke ba sha skor ke ba yo sngau ke ba ngap ini ke khobor ngin kershan ngin bu jing duai nam ta jong pi tu ni duai try jisu ngawan khamat jong me nya duai mata kilong kpa kilong kemi ki khon samla kan thebat shenrang ki ba ngap ki ba sha skor ki ne ke khobor jong me ki badan ka jingpang ka jing storm try jisu pen khia eke men le ikamba ka jing em jong ke ya ka baken yo pediang ni kamba ka jong me kan jia ki kamba jong me ka jing em jong ke ki kamba phala jong me ka jing trai ba phala jong me ki kamba krau jong me baken yo mat ka baken syam ka baken yo i ha ka jing em jong ke ko try jisu ya rap ikia blai jong a baga jing isnai ka jong me ki jing bha ka jong me kin bot e ka jing em ka jong ke try jisu nga duai ki ba syam jing e ki ba mat jing e ki ba kendo jing e hala ka jong ka jing em ka jong ki ai bor ki ablai karshan bor pan syaj bor ki ko try ka baken yang ban yale ko try ka jing e ka baken jong ablai i ka jing e baro ko try ka jing pan syaj bor ka jong me ba ka jing karshan bor ka jong me ablai i ka baken kon tharlo ka jing e ka bagi yo rek baro ko blai i ka jing e baro ko try jisu blai jong ko pa be i jong mi i ablai ko pa ka kenta ki don ko pa kilong pa kilong kami ki bai i la de ba kilong kinang pop ka bagi i la de ko try kilong ki bro ko bala jat ko la sakma ki pa singau si ya me a try jisu play jonga mi i nya ki tap i ka snam jong me sai da pen ko nya ki a try melong ble badap te ka jing map e badap te ka jing slai pen i me ki try singau sun e ki jisu be e belai jonga nganget ko pa ka ne kenta melong hajan jongi ni iba medon hajan jongi try pediang ne jing duai na me belai ngapa ni kene kertem jisu amen ya ro try u blen ker kui fi nin second du hawai pat ka por anda umun sim ko yu try wan rwa ki khobor wan rwa ki marching duai yanang wan na kapor si kapor shapi ban duai pi lane same ka khobor jong try hapdeng jong pi to blend ka khuai gi ka kapor ngin don ngin ya iem haga jindor kat jong try haki por baro ki ban sawan namata ka borom jong try amen